Okay. Then kong I couple yang pi baro aga kerteng ba tiang tam go jong tra jingi u chisquest but nga pedang subhai pi yang sisin sya kane ka Bible study kane ka janmit ka mental ling ba jong kane ka zoom up but nga ngi scam ba play ki mau hai ki jing tuai ki jong pi na ka benta kane ka jing sekri kum juru ka jing chep hem ka jong pi ka ba pen pelat ka por atau sa spor ka tin jong blai ka wan ra siwo ni ka jing ku ni ko ka jing im ka jang same ka jong pi ba kermen bu try un ku ye pi hai ki bede ki ba kin jado kom jo kalau ka jing tuai ka jing ba pi penang yo ik wan nang san how try ni ka por ba penang yo ye ka ba penang kot se kata ka jing long ka ba si dur bat u ka ba kum ka jong Jesus Christ te ta ina poi sha ka ba ngin ya pha byang sha ka ni ka jing pule jing na ka ni ka city ka jong Paul sha ki Philipi the Paul letters to the Philippines uh okay thì cái mà việc sẽ xuyên ya cái ba ina da bakta shikman ki mat ki bang na da ki bang in ya kren hai ki po pa por ki benai bela litno skmat ko balingkong lakta spang gasnong Philipi namar bungi kta ye kane ka chithi si Philipi ko bungi haban kran ro spang jo kasnong Philipi ko long ko bakomno ni tip lingkot let's say ko sipakat ma lingkot kasnong Philipi la tip lingkom ka Roman colony lani ka ba shom gibreu ken ki ba long ki nok song snong jong ka Rome nang ta ni la pharu isha ka jing puli ha bere ka jing stang jong ka balang benno ka ni ka balang ka sedang but hakikam ki apostle kol nang ka ba khandreu kai tho isa phangjong ka jik sedang jong ka balang nang ta ikiru isa phang ka jiklong kerpang jong ka chithi namar ba ka chithi kalong kum ka jing tho chithi ka ba shimet ni ka belong personal jong pol wat ada jabu tho ru isa ka balang hi bar kawai nalo jong kata ni la police phang nong tho e ni chithi dan artli kerteng gi bapau hang tu upol ban uthimati henre uthimati umde uta upara be tho rkat dam upol uslong tang uta upara banget ubaidan kat lembar upol ha kapor ba tho ye katu chithi la dan ba la perkhat ru ba le se uthimati ude uta ubuslong kup scribe tang unong tho ek bopol dictate ne ek bopol kren nang ta kapor ko bala tho boboni skol jeng ka chen jeng lewat mangaru nga khamno men sem hi ye ka bangan nget bala tho e kane ha kapor bo pol dan ha ka ying mendi ka ba harom but usa ang tu asnem but ha ki asnem ka bingna pulena ki kam ki apostle nang ba aru pra utho ken ye ni shithi ya ka bangi tipru kita ki shithi ki bo pol tho na ying bedil ni ong te parang ki present epistle par kane ka shithi yung Paul sha ki Philippi kare ka way na pedeng kita ki present epistle nang ta ka phang pedeng jong kapang pedeng jong ka shithi ka jong Paul ka de ka ba Ukraine shi phang jong ka jingmen ka jong Ukristan ka ba udan ha Ukris Jesu but kata ka jingmen ka de ken ka jingmen ken ka ba lawan na ka daw juga jingle ka jing tre ka jong Ukris Jesu ngi se kata bai ka ni onda wingi la kata ya ki phang gi ba kran shi phang jong ka jingmen nang ta ka jingmu jong ka shithi bele lo tho e ka ni ka shithi but I mean same ke paramai namar bekila smoky kuslai shapang joka bha kamyat joka jinge gaja ga jing im ga u kham tam le ha ga jing long kum uta unong sa set bindi mar kum juru ga jing tui ki ye ka ba ki ken husiar ge jing kai ba kla ki ba persyang man su the sha po jong ka balang nang ta gar kum tho shi tim dai da ber kta ang ne ba ka ye pher bak la bak namar gar kum tho aki por ba min shua ka long gen nabas dang kadang kecik pau suai ke kerteng jong nong tho hadin jong kata ke sawan pat ye kini kicik ai keren kublai ka bagi ni kisngi ka pher bak la bak ko bangi tip bak kerteng jong nong tho kawan chidin do yida bang kata ya ka shidi pol Philippine nang uni kong khat ka bani kong du khat ka ba haisha du khat ka ba san yada bang kata adu ka khat ka ba khat san insya okay to angin prin mabiang agar khat ko banikong ngadu khat ko baar ka kran spang ka jingkren ai kublai ge jong obstacle pol nang ta
oh haga khot ka balai du khat we kan spang gi jing ayu bar ka jing duai gi jing sat bara du khot ka ba khat a du khot ka ba khat sa ka kan spang ka jing mi ka jing mi na ga jing sha sat bendi ke jong u obstacle pol ya ka bangi I hang to ya ka ta ga jing mi okay nang ta nilakta man chipte yo ya ka ni ka phang ka bakaran shapang ki jingtmu na ki motives nakadaw balay ki motives jeng ki nongalap ya ka gospel bagi siap nagane ka dikhat ka ba khasan hadu dikhat ka ba khat pra tinginya phai beng se ka jing puli ki ni ki dikhat kanang bakal long ka jing kan mawengi ba kade ka bentai ka ba nginya plecing mot ha ka ni ka janmi ka ba mentar kumjo tinginya puli lang way at line don shishaken ti bayalap ya ukris what na ka ba snow pihon but na ka ba yapen dan ru ki ba na ka mon snow bha kini na ka jingie ba ki da tip balabo yang balong ka jinga dai ka gospel iti ki jinga da kan ma ba kita pat ki la ya lap yo kres na ka jinga pen om na ka jing sngur ba ki da mon ban ya pelang shushu ya ka jingjin jar hanga ha ki jingkhom janga kan lai tang ba ha ka ba kumnu laha ka jing telap lene ka jing shisha la yalap kan ya ukres te ha ka ni ngas ngokmen ba shisha ru ngan ngokmen min shimti yo ngedap ye ka bangin ya kta shapang jong ka ni ka khot ka ba khatsan to ni kin ma yang sa shisien along ba upol hadin ukran shapang jing tiki atli ki kubor baning kong hagar khot ka ba khala du khat sau kan shapang ka good news ne ka kubor ka ba kebakan sepang ka jing roy jing gospel nang tau ka kren ru sepang ka jing yo men sem ji banget lingba ka jing syakum kin jeri ka jang u nang ta ka khat ka ba khat san du khat ka ba khat prapat du itu e ka bad news oi ka dan lang mat ka good news naik ti jing long jing kita kin ngalap kan ki ba dan ya ka motif ka ba bha ane hang ni wan ra ru ka bad news ne ka kubor ka ba sneu ha ka bo ye thu sepang ka jingmi jing ki ar jat ki nong ngalap hagar khat ka ba khat san ye de ban kta shapang jang kita ki jingmi jang ki ar kan hon ki nanglap ka we balong positive you pol ne ka we balong sha shakaliang jang upol ka we pat balong negative ne persha ya upol but kham tam le ba ki kran ben ye ka ki cha sat bendi ke jang absol pol ne ki nyo ben ya ka hadu ba poi shidu put ya ka ba kinam sham ka jing sngo bha yo absol pol ka bang la kta men ha ka ta yo but agar khat ka ba khat phra pat upol wanra ya ke jingjuba ya ki jat kini ki kan hon kinang la hakano ko upol ai ke jingjuba ya kane ka motive ne ka jingmu jong ki ha ki lap ya gospel agar khat ka ba khat pra mentai ni pule ya agar khat ka ba khat reu khat nyo bat kumjoro ya agar khat ka ba khat pra ni pule ni ka janmet ke ba menta tu nya phai minta shapang jong ki nong lap ka baning kong la ong pi mi sip tiyo ne pata shapang ka jingmi jong ki kan hon ki nong lap ka way ka kan hon ka day ka ba lap ya ka gospel da ka man sim ja ka jing pi hon ba da ka man sim ja ka jing ya pen nya da ban ti jilio cha phang jong ka to ka tin pi hon nya da ban ti jilio cha phang ja ka jing ya ka tin ja ka jing pen ka tin jing pi hon ka shimut ba ya lap da ka jing bishni da ka jing arsap ne nyong ki parang ka jealousy nang ta ka jing pen pa garegin ga rukom ya lap kan ga bakwa ya ka ban ya tai kwa ba ya ka ban chupet po ba ya ki wei kata ri ga ban ya ban kata men ha ga ka tayo ga la shapang jong kani ka kan hon ka ban ningkong ga bakran shapang ka rukom ya lap jong ki na ga jing thmu ka basni bat mentai ne kata shu shu bat kumjurung la kata ya kata kan hon ka ba ar pat ka ba ya lap na ga mon sngau bha but ha ga janmit ni ti jliu bha shapang jong kane ka jingtmu jong ki ar kan hon ki nang lam ka jingmi bar ba ar bat ka jingtmu ning min time ta spang ka motif ka jingtmu balai ba ki alap ya ka gospel
baru Paul ai ke jing batai wong dan arjat kikin hun jo kinanap kawe ke badan ye ke motif ke bolong positif yanga kawe pat ke bolong negatif yanga utho ye kane ban pisngu tho ye ki paramai ki badan po ke balang Philipi but kane ke jing tho ke jong apostol Paul kalong ru kata ke jing pikin mau ye ki balang ye ki ningkiski ki bomenta but ye ki banget ye ningkiski bomenta badon na pedeng ki belap ye gospel ki badan ye ki ju ki jinglong jong ga jing tmu ha ga jing lap gospel kumbolong ha ki por jong u apostol Paul ki bolong negative ya ki way but bolong positive pat ya ki way kidan kum kita ki kin hone ki ngina kta men shim to yo tum ta ina pha shi phang ga jing tmu jo ki ar kan hon tingin ni le training kong ka kan hon ka ba ar ka bolong ka ba dan da ka jing tmu ka ba bhal ni ka jing tmu ka bolong positive ka ba lap da ka jing long positive ha ka ba ko ong ba la lap ye ga gospel kan kan hun ba da ka mon sngo ba la le ye kan ne ha ka khot ka ba khat riu la phai lang bat nga na ka ting jong play ni ka por Philipi biang sa sin ka khot ka ba khat re ni pule biang ni pule shi pule ye kan ka ting jong play hadu ba ngin da la ha ki jumut chik khat jangi ha ka mo ong dan kalan ke bakat do kat ke bakat san dan ru ki bana ka mon sngo ba kini na ka jing et ba ki da tep bala bo yenga balong ka jing da ye ka gospel uh, kini ki bayalap nene kini ki kun hon nang yalap chong kani ka kebalan ha kebalong ka kun hon ka ba ar ka badan ka bale ka mon sngo ba kade ka ka kun hon nang yalap ka ba dan ye ka jing tmu banyalap ya ka bala pension rem ha ka jing e yang sabatai ba shpang ni kentin jing e ke bo pol pendan kam hanrai ga bala pension rem ha ka jing e kamot ki lap ye ka gospel ada ka man sngo bhan ma ble be ki dan ni kata ka min sim je jing it na ka ta jung apostol Paul bar ka jing it na ka ta banyalap je gospel dai kum bolong kitu ki we pat bedan ka jing bishni bedan ka jing pihon bedan ka min sim ba kwa banyalap persya ye apostol Paul kini ki lap da ka man sngo ba na ma ble ki dan ni ka jing it ye apostol Paul tindak ni na poi sha ka culture ha ki por jong ka bible bangin sngo tho bhasha phang jong kumno ki brio ki por man shwa ki ju perkhat la ka long ki brio long kristan yo long kristan kham tam le ki mo long kristan ni bhasha culture ka culture ha ki por ba min shwa la ong ba ki brio ki it bha ban kop ne ban tebe ne ban challenge ban yo e ka nam e ka buram ha ka jinglong ka jing im ka jong ki but kani ka jing tibet nam kani ka jing tibet burom ka jong ki brio ka jurba kham tam e ha ki kentot ane ha ka area ni ka zone ka bana ki phang jong ka Mediterranean la ni ka duriang Mediterranean ni ang ti parang ki area jong Mediterranean area ka dan bhai ka ni ka mensim jong ka jingkwa borobor ya ka ban syak pendan buram syak pen kraw syak ya ro syak kan tiunam ha ka imlang ka salang layi nga sem bat kum ta ta ter ka dan kum kata ka jingkwa ji trang bat ha gitu ki ha gitu ki por men shol ang baki kham tebe bha ya kata ka nam ka buram kim da kham pet itnat ya ka min sim jong ka jing le ret ka min sim jong ka jing snorit kim da pet itnat bhai ka ta ki pet ya ki breu ken ki ba kham le pau khmat ha ki ki por bat ki kham ya ro bharu ye kum kita bar ngoi phi ka jur ba kham tak me ki tot jong ka mit tin khanang ma phin su tho ye kan ki tot jong ka mit ter nian hasha asha ngapit ni ka map khanang ma phin su tho lebih pet hang ni kan ni ka lebih pet ni korza jangan nu khna mang ni pin I ba kan ni ka duriau Mediterranean kan ni baru ka wai ka duriau Mediterranean habang ong kin tot chong kan ni ka area Mediterranean ka kan thop kan ni ka duriau Mediterranean kan thop ikini ka jaka baro ngatra pipet itu korza janga kan ba ngarang penyat kan thop ya kan ni ka jaka baro Kibre ki por menshua ki tebe bha ya ka nam ka buram na ya kran la ya ka por jong ka dikshin shar jong ki great but ka dikshin shar jong ki nong Rome la kran la ya ka ha ka kom sin shar ki nong Rome ki nong Rome ne ki Romans ki it ya ka ki pen I ya ka bor ka ba ki dan ki e ga baken pen I kata ka jingketiu na me ki breken ki bak rau bat ki breken ki betebe ban poi sekate ka
kedan lene ke nam ke buram ke baga imlang salang ke pet ke kmi ai nuksa ki ju pelong ya kita ki jingle kai hadu ban ya poi ban penyap iwe kumju kum bangi tip kum ketu ke jingle kai gladiator mi yong kin pareng lene ketu ke jingle ya khun hapo jong ketu ke arena dan ke por ha ke bakile ke ban pen i ke bor jengki ha bakisden deng haba kisden yanu no ubre kisden yanu no ubre ha kalau juga deng pena berbor ki ju penyeng ye tu deng pena ke ba kisden ha kilinti kisengkin ba ya ki breu kena man pen i ka bor bat pensiap ting kan ye ki nongrom kata di ke ba jab ha ki ki por ki ba min shwa te ban keren ni ka men sim juga jing sngoret ban keren ni ka men sim juga jing le it kalong kalong ya persyak berkerkum perkat jong ka imlang salang gitu ki por ka kalong lesken ong kum no kalong kumba pikiran ike ba ka imlang sa langkam ka man sngap ti kini ki brio ki ba it yu apostol paul long ba ki jet ta kalenti ka bo paul hikai kum no ba nyalap ka gospel kum ba le ka perthai da ka man sngap hal ong kilale but kani ka man sngap ba bla prisionong rem ka jingit but ka jingit ka bo paul utho ha kani ka khot kadai kata mi ktien Greek ka jingit agape lene ka jingit blay uh, dan southly ki jat jingit ha ka Greek ka jingit silok si tengah ka jingit kun ka jingit perlok bat ka jingit blay bat ka wa kham ha kle do na kini ki southly ki jingit kadai ka ne ka jingit agape mi yong ne ka jingit belai belai ba kani ka jingit belai kalong hakli do lani belai ba kini ki paramanget ki balong kini kini kinong lap nani ka kunhun ba ar ki poi ka bakin ya lap da kani ka jingit agape namar ka dai ka wei na ki jat jingit ke babo shwai ki wei hakmat ban ye ka babo ye ka malade habangi keren sepang jong ka jingit agape berbor ka jingit agape ka bo shwa ya ki weipat ban ye ka bo yelade ublay udan ya ukhun uba marway jong u bolong Jesus Christ hare na kamta jong ni ombenot ya ka bo un pha yala ukhun banyak na kamta jong ni katu kade ka jingpin pau ya kata ka jingit agape ka bo blay umbu shwai ukhun hakmat ubu shwai ngi hakmat upla jimut shwai ngi hakmat umbu shwai le hakmat ubu shwa yangi ya ka bo un pen i ka jingit chingi khnang ya ka bo mingin yo ka jing penem nang ta shi shu kani ka jing et ka pe ka jing et ka ba pin song nong rim halor jong ka jing tip halor jong ka knowledge halor jong ka information ka ba biang ma ni halor jong ka jing tip ka ba la biang ma ka nong rim jong ka kam dei ka jing et ka ba ngi ong et bit kam dei ka jing et let's say ka jing et ka ba khlem dan nong rim ka jing et ka bam chim dan ya ka ta ka dau tlong ka ba biang thì kikin hon nong lap ki ba ar ki ba pol ko nang ni ki ba lap da ka mon sngop ha ki dei ken kita ki ba lap haringkat bat ka jingdon ya kata ka jingtip ka ba biang na ka daw palai ba pol usha set bindi harom lane balai ba pol usha khum kinjrin kat ba ta usipai kini kinong Philipi long kitip ba pol usha khum kinjri kadang oi phi mine bat bai ti kintin kitip ha kenang Melayu banya dai ke gospel kitip biang-biang ye kene kismo tho ba upol upoi ke ba chakum kinjri hadu man poi shadu shakata ka yeng kashril ne ka yeng bishar ga ha ga dorbar jong us em jong marum den tang na ka daw ba unlet ben yeng hang te nang banya dai ke gospel ka ba u yalam kitip biang-biang ya kata bat ha kan ke jingtip biang-biang ke jongki ba upol upoi shedo ka ke dantang na kada jong gospel long ba kala pinsho jing it yaki ya upol ya ka bakin shimpi kumbale upol ya ka nang yalap sisu ike gospel da ka mon sngoba na mar kitip biang-biang upol upoi te jeka upoi da ka jingpin back
da ka jing bu bait ka bu ti ka chong ublai kat ba kini ki wei pat ki balong ka kan hon ka ba ning kong ka ba lap da ka jing sim da ka jing pi hon da ka min sim jong ka jing pet e kim don ya ka ta ka jing tep ka ba janai na ka da balai bu pol u sha kum kin jri bat kim kwa en le singin ong bukin pediang le sila da jabu pol u pin song tho e kiru na mar balai ka main jeng ki kelas tok bet ka jing perkat jong ka ben barim bet bau no no ubelap ya ka kubor ka jong turai dei man chak te sak kum kum ne to ka jingmi na ka ni ka kum nyalap ka belap da ka man sko ba ka ba pen shong rim ha ka jing et agape ka jingmi ka long compare ra ka kta e kai compare ra kta e ka bor compare ra ka kta e ka por but compare ra ka kta e ka jing don jing em kan ma wa upol u tho e ka ni ka siti sha ki param nge ki badan na po jeng ka balang Philipi ban amin semeki lesik le sngo shapang badon kini ki arjat kin hun nong lap apo rom tu pol tho ini ki sithi shaki krangan amin semeki bakan purtho bot ya kan kun hun nong lap ka baning kong ka ba lap ken ya ka gospel da ka min sem jaga jing pi hun da ka min sem jaga jing ya pen e hari kin purtho bot ya ka kom ya lap jong ka ni ka kun hun ka ba ar balaraja baka kta e ka bot jong kiru no problem compare ai nuksa pet ka balang Philipi kalong ka nuksa ka bapaka e ba klayalap ya ka gospel hadu ba kalakta e ka bor chikai ka bor met bor phat lu kum jo ai nuksa kala pha da epaphroditus ko manglai kren bak ni sakren kham chudien shosho ya ka ba unwan ya ka ba unyarap ya Paul ha ka ministry ka hadu ba upoi shaka put ban yo ya ka jingpang ni shitam nang takapor ka mo ai wahaban i la ka jong ka sinong ka thau wahaban i le sila do don ka yin ka sem wahaban i la jong ka yin ka sem tang na ka daw ban nya rap ya upol ka ministry nyu nang taban ai ka jing jing em bit ka balang po Philipi kala ai ka jing jing em na ka taban nya rap upol ban pin sa priang shisho ya ka gospel bat ya ka jing lut jing sep abi de ka yeng wai ka bo pol wai Teka jingmi na ka ni ka kom nyalap ka bayalap ka ni ka mon sngo ba ka ba pinchonong rim ha ka jingit blay kam perkhat la ka kta e ka por kta e ka bor kta jing da jing em kam ple jing mat ikini ki baro hanrei kat ba kini ki kin hun nang lap jong ka kun hun ka bening kong bo pol kren ha ka khot ka bkhasan kim long kum ta kim long kum ta nang ta kani ka rukom nyalap jong kini ki kin hun ba ar ne ne ka jing thmu jong kini lap ki jong ka kun hun ka ba ar ka pelong ki belong lak loy ben le e na ka bita jong apstul pol ni dan kam ye ka bengiru ni ni pertu bot na ka ni ka jinglong jong kini ki bre ye ka bengin dan ye ka motif lane ka jing thmu ka bada ka man sko ba ba ngi lap ye ka gospel ka jong kristus u belong pun im jong aja ho kan kta e ka bor jong aja pi kan kta e ka bor jong aja pi le sikalam kta jing dan jing em ru compare dang mane ngarang pulie ya ka we ka storage phangjong ka breu ka ba ka kerteng ka Catherine one Bora kani ka de ka kurim ka jong Martin Luther great reformer but ka jinglong jong kani ka breu ba nga pule kala pulong nga ya ka bangan snow it e ka hadu kata kata but kat kum ka jing tho ka jong gibabon kila jika bubun ki skala ka tinjung blaki ajing mut bangi day ka bangin pertubut ya ka jinglong jong ka longying long sam jong Martin Luther kumuk pa bat ka ne ka Catherine kum ka kme ya laki kun kikti ka ai ka bor jong ka ai ka por jong ka ai ka jingdang jing em jong ka rengkat bat Martin Luther la ka day ki ka bakin haban do no compare tang na ka kita kin yo em tang na kita kin yo chingpen em kido ya ka bor la jong kido ya ka por la jong Martin Luther pang ka Catherine ru ka pang retang na ka da ba kikin yo ya ka jing pit em ka ba lingba u Kristi su la ong bakila IT shadow utau pot wat ya ka kener ya ka jing dan ka jing em jing ki wala ja ba kim de than ki bre ki badan ki ba em kom jo
Kalau ko sutunat biya su kebita ikhna ba kiba ay men sem ngiro iga bangin pertobot. Nangta ninya phashi jing batai ktien ki bo pol kuran sapang jong kini ki breu. To katuk ktien yara ka jingmut changni ktien yara. Anamar ba laong to ba ki datep bala bo yanga belong ka jingeda ya gospel ktien yada. Ya kan ktien yada lapin kala na ktien Greek apologia but kani ktien apologia kamot karukom jubab kepada perkat bat puson bhal yang tiparek a well reasoned reply. Takamot ba kini ki brio kidanya ka jingtep bau pol usha kum kinjri kanang ya ka ba unlet ya ka ba un apologia lane unlet ha kata ka ying dorbar ni ying kashari jong ka himarum bat ajuba kepada perkat hadu kata bar kepada pusan hadu kata kam dei ke bajupap ke basu ai kumtu tang kat balat kat bami na kam yang sentor tu hari ke bala perkat ke bala pusan ba nang ta susu kani ketien apology kamut ke jing jupap kepada terba lim yang tiprek a thought out respond sepang kanu ke bawan lanu na mat ke balawan ra kamdai ke jing jubab ka basuan kumto ha ka jabing jubab no kumta na ke jubab ka bau pol un ai ha kata ka ying kasri ha kata ka jing syatan bisan ke bada perkat bada terba bat ka bap long ru kita kinong ngap bat kinong shem ya ka rai na taban ai ka jing bisar ya to bakin da perkat ba kumno bikin rai kini kinang lap jeng ni kekenhun baar ki belap dengan ke jicu ke belong positif ju pol ki tip piang piang ba upol unda let ha kate ke yin bisar un let ringkat bat ke jingbet ke jingbiang ha ke komperkat pedan banyada ban apologia ya ke jinget ke jong ki kestan dan mana lagi daw kilanang yo men sem ye ka bakin yang lap susu ini ke gospel nomor tip bahwa Paul ulet haringkat berke jingdar ringkat jong blay haringkat berke nisap pendeng kamu musim jong blay unjok ye ka kes ha kata ke jing let ke jong persyak ke kemat jong ke dorbar jong ke himarom nang ta ker kompen kami ni ke kentien apologia long ba ki jipunun kamba ka ying bishar ki por ba minchua ban sakhi kat ba kum ka hukum kat kum ka an ka kanun kata kamot upol ulet hang ne ulet haringkat bat ka jingbiang ka jingbet ki sakhi ki babon ki bala i ki ban ai kata ka jing peti kena ka jing peti sha ba ka ai ba ule kalong ka badai ka nang ta ya ne ketila jipunun kam tin apologia jipunun kam ha ka ban mut ya ka sakhi ba shisha jaga jinget ki kistan te kamut ba pedang kami yang apology kalaban mut ikini artli kitien namta kajing bam dan jinga dai jang kitien namar ni so tho bakla kan mau ba ka kitien apology kam dan jinga dai eru em ba ka kitien ma yang lane I am sorry kumbang ni sngo tho mentai ka kitien pareng apology namar ba ka kitien apology jang ka pareng laong bala su simple yang kitien Greek apology haba ong apology ni smo tho kadai ka jinglet ban pan map lane ban li ong map yanga rai kadai ka tit apology ka bo pol pun kam hang ne kamut kumta rai kamut kum bala batai sikmat kadai ken ka jingjubab ka bala don ringkat lembat ki evidence bat ki saki ki sabut ki babiang na ka benta jong kata ken ka jing syatan bishar ya kata ka kes ke jong pol nang ta balai ni ong kumne namar ba ka keren syapang ki jing keren ki besongnya ki bala walam bat ki saki ki sabut dan raga daun ka ketin kam ya hap yang punya dai ba ketin map yang habangi kum jing thot yang habangi kum pendai ne no rangi keren ketin parang ji ong I am sorry and yo my apology ji ong hata kurkom rai kani ketin apology kam don ya kata ka telong ka bakum kata ha ga jing perkhat jong ki jong ha ka tin gri ki por men shua har kamut nga ya keren bat phi ringkat bat kinya ki ba byang bha
Ba ringkat lambat kisaki sabut ki babiang ma. Ti kini ki ginhon nang lap ki baar ki belap da jing tumu ka babha ni ka positive motive ki sngo tho ba pol u sha khum kinjiri na ka daw ba ulet banya da ya ka jingit ki chomki. Pat hakata ki sngo kumen pat hakataru kila nang pun sloril dewi ba nang ya lap ya ka gospel ka ba pol ru ya lap. Nang ta abo pol pun kami ya ka jing tho ini ni ka tin abo pol tho ini ka tin apology umur ya ka baring kong to ngin ka ai ka ta ka jing sngo tho ba kita ki kin hon nong ya lap ba ar ka mod kita ki belap da ka positive motive ki pediang ba ka jing sha kum kinjeri jong pol ka dai ka bala penyat da start da ublay kana mon yo banya dai ka gospel pat bai ti tin ki pediang ba ka ba ja aga jing im ka jong u apostle pol ka ka jing penyat ba start ka jong ublay knang ba upol on yo banya dai ka gospel dai banya dai jong ka jing im ada banya dai ka gospel kata ka jing hang to how Paul pun kami dengan tin apologia. Paul haka theology jung u wan bet shaka ni jing perkat ba ka ke ba ja haka jing im ke jung ka ja kat ba kum ka jing sha kat ba kum ka jing ailat kat ba kum ka jing perkat ka jung blai nang ba ka gospel ka ba u ben shat ha u kan yo ya ka ban roy ling ba jung u shki wei pat ta ka daw ha u tho ni tin apologia kapelong kan ye kan pensungu tu wat ik parang epo Philipi ru bat pen ken mau ku ki parang epo balang Philipi da pikin do ik jing pikin do ke jing le ha pikin do ik ta ki jing sha pen sitom ben ko ukran ha ki khot agar khot ke ba afnyo ter ada bu ong ba sim la khot yang abal pitang na ka benta ye begin yo jik penem hari ban sha sitom ru da jong Jesus Christ upol thok nang ini kenten kana ma pensungu tu ye ki Bala jab ki mat ling ba jung ka jing sha shitom ru ka dai na ka benta ya ka bakin yo ya ka bapin sapriang bat nya da na ban apologia ya ka gospel ya nga ya piru la khot ya bangin long ki defender of the gospel nangin long kita ki nong ya da ya ka jinget jong ngi ha ka gospel jong ka jingpen im ka ba ling ba ukris chisu man ko umanget uday bandan ya kata ka jingnang lara uba lese kalap long ba unum tebet adu kum gini ki bre ki balong expert ha ka banya daya ka gospel nengi ong ki Christian apologist nre lakum no kum no ni de bandan ya kata ka jing nang kum no banya daya ka ni ka gospel ni ka jing net ka bangi ni don uh, hangi min bangi let kenya ke bangin nget how kus chisu nomar baling ong bangi dan kam nomar ba u petrosi u hikai ni lene u kuntu ki banget ban ong ban penlong ki bal ready ban ai ke jingjuba halor kanu ke jingklik ke bawan shapi ke bakta ya ke jinget jungpi kampun ki kristan ha ke juk jungi minta ki shem jing ye ke wakin ai ke jing batai halor jong ka chinget ke baki kinget ngalaikin do bat ngarung along way na pedeng kita ki ba long kum ta ki por ki ba minshwa bat de na mane ga daw ki ni ski ba mentanga persangkat bala bat nga duai ru na ga benta bangan smart mangan puli ki kot ki sla ki be rap ye ka bantay ka jingit jinga bat kum juru na snap ni lagi jingkai jingi nongikai ki ba shirkai bat ki ba tibet pha kum nu ye ka ba ke ki kai kum no ye ka bangin nang banda dai ka jinget ka just mai ki khnang ye ka bang nganang man ai juba halo jong kata ka jinget ka bang ngadan dari kampur ki kistan kim shim kya ye ki jing hikai shapang jong ka jing blai kim shim kya le se rangi kran wat ye ka bakin poi shi ki bible study kum neru kim shim kya den mar kim shim kya ki le sting ha ka kam jong ka jing tebe ban yo jing kai ne ka chen jong play ka prolong ka nye ki ya ka ba kinam nang ban ai jing ju ba halor ka jing kli ka bala kli ya ki sha phang jong ka jing chong ki hadu ba ka dan
upot bakila poi ye ke bakin ino ye ke jinget tanah da bakim la ban aji juba holo ta jing kli lane tang namar baka juba chungki kalong unreasonable lane ke balong bambyang agar kum perkat ke pelong kan ya ki ru ye ke bakin so arsa teno ye ke jinget chungki kerhai dan bun baki beri balong kum ta ki balong kistan ki bala ino ye ke jinget ke bala kelalong kan kita ki bong ki ethes lane ki beri bang blesio lane ki agnostic na Kibreo kiba ong ngamtip na danam dan na ublay. Haba kini kipara pangai kitip bo Paul uyang manyada ye kata jinget yalade hera ye gospel om bakal nang pun ki shu ikaman sim ki ban iet you Paul ban iet ye kata gospel ka bo Paul lap adu ba ki let pen saprian ken ye kata gospel. Paul let ye ka ban yang khmat jong ka dorbar jong kane ka jong patsa jong himarom dei ba unlit manyada la di dei ba utmui ka ba unyada ya jinglong khot la jong han rai ban let ang te ban pin benar yu gospel ula le teng ye kane ula le teng ye kane ka ha ka por bu dan po kaiser ya api plie ka kam ki apostle pin i kane ba u festus u ong kum ne we ni ki governor ba de ha to ko por u ong ba ko por ka jing start jemi kala pin be jeme nang ta u Agripa usim Agripa ang go Paul mimut man pelong kastan yang ngaru kenma ba khmat jong ka darbar la kren kumta hapersya upol ba upol kren kum lu ang ngada duai ba umtang ma peace im hari baro agi ba esno yang kinjen dalalong ko malong ko mangahi lai no tangi ni kinjiri jonga kemudian khmat jong ka darbar ukwa iki bikin poi shi ka bikin nget aga ka gospel ka bo habaki yo I kan kan ko sim jong Paul habaki I kan ka jing ya linti jong apostol Paul o makini ki perama po kabalang po Rome ni kinang ginong ngelap juga ni kakunhun ka baar kila nang shirhem kila nang plo ka sim jong ki banyalap susu yau Kristus hato ngi rungi dan em ya kum kan ne ka jinglong habangi I no ki balong ki shakli jong try ki ba shikhem nam ta jong try but ki ba yang ye banya dai ka jinget ke jong ki ka balong kan ka gospel ka bangir nginget hatola pin shikhem ne em ka jing im jong ni balong ko malong maki lene la kadan em kata ka ding ka ba thang hapo ka men sem jingi ka balong ka ding jom sem ko ya ba ngin kwa ngin suliang but ngin shot jingi ikine but kum shot jingi ka gospel ka ba layalap maki lane ni wat dong man ngin jit man kin tho sak hang ni ban hang tai la phi wat dong man kin tho hang ni ban hang tai phem ya pher na ke tu ka kun hun ka baning kong ka belap ha ka man sem je ka jing pi hun ka man sem je ka jing pe ti ya shu shu ni ya poi minta pa sha ka jing thmu je ka kun hun ka baning kong ti la ban ta shapang ka jing thmu je ka kun hun ka ba ar ka belap ya ka gospel da ha ka ta ka dur ka dar ka bolong ka bolong positif ka motif jongka lene ka jikmu juga kalong ka babha ka bakane pat kalong negatif lene kalong bambha ne kelap kila elap yo gospel na ka mensim jaga jinya pen na ka jik sngur yang to pol to ha ka khat ka ba khat nyo kita kila elap yo krisna ka jing pen na ka jik sngur kini kialap makan ikurkom namar kiperkhat bada ka balik kum ni kan pensniu shushu yang absolut pol kerwan ra jing shushu yang absolut pol dan kada pol soong kira mut banyak pelang shushu yang ai ka jing jar ha jing kum jenga kidang tharai bada ka bakialap da kane ka jing tmu ka bolong negatif kan wan ra ken ya ka jing jar shu ya absolut pol te ka jing kli ka long dang ya pasha jing batai kti chua ka ktin jing pen ka ban kong la shim chua na ka ktin yu la shim na ktin Eritrea ba kan ka ktin ka mut yu ka mut ban le e ki
na ka benta ka jing toy cho ka malade compare da pin khai ka nu ka jinya ka jar shimudar ma phe ngalong unong elap ya ka gospel knang na ka benta ka jing toy cho ngahi bat nganam salya artat ru la jaba ngai ka jaba nu banuru hato hato kum uta unong elap unong balap yang sau bahamo dagi babon ka dagi jingli ka bakot inga be phi bengin perkhat teman ga dau pol sa tho ai ki we pet jing tho a ki sithi ju ong ba uba ublai jangki ulang ka kpo ha ga jing tho jing usu titas kamut ki kelap ya gospel kenang ya ka bakin yo jing toy ya ka malade ban riuspa ban paho ban pahai ngadang pule mene ngadang pikai ka we ka video shapang we ne u pastor uba yalap ya ka gospel uba yalap ya kata ka gospel ka ba mga phi nginget ru hade u poi ka ba un kentui ki parang me ya ka ba kin shimlon na ka benta ka jindan kam je ka balang hade bakla pelong iki ya bakin poi shu uput ya bakin masuk ya ban siu ya karam u exploit u pendan ka bakla ya kata ka bor kumu pastor ha ka balang na ka benta ya ka ban yo e jimin toilet de ka pendan ka gospel pera na jab ka nga jing ka jab deng jong uber kini ki prawe na makilawan ni ka bakin ya le kilawan ni ka bakin ya ot na kilawan ni kila let kini ki prasu ni ka bakin ya kan persyayo dan ginangalap gi bakum kita ho wat ang makim dan gi bakum kita gi belap na kam sim gi pen na kam sim gi sngor belap na kam sim eritea kani ka kadhon ang makam simpin song nong rem ni ya ka jing sha kum kan jiri jong pol kum ka jing penyat basta jong ble ka ba pisa prani gospel ka sim kum ka jing tem kan ba kam sim kum ka jing ku nang ma banyo pisa prani gospel henry long ba kila nang tharai ba kata ka jingalap jong ki kanang pelang susu ya ka jing jar ha ki jing khob jong pol lane kin nang pun si tom susu ya u ha ka jing long koi di ka jong u lane ka jing long jong u kum ta nong sa set mendi kira perkat kan ni ka jing le yalap jong ni da kan ni kelenti kan wanra jing susu ya u so po sumudur ngan yalap ya ka kubor jong ka gospel kenang wanra jing ya pi ma pre ba ong khar ba kum kata ka men sim kan Nrai kumbalada na kipor jong apostol Paul wada hini kisingi mentar kidan hi. Wadang makim dan kidan. Te kajing kali kabakum no kata kajing jinjar ni kajing pinsitom kabala wanja kajing im kajong apostol Paul. Lingba kajing le jing kini kibre kibere ni kajing temu kabasni ha bakilet benyalap ya gospel. Hoi kamdan kajing batai kabashai ha kani kajing tho jong Paul ya kani kashiti jong uski Philipi Henry lara pin wandor na kajing tho shiti jong apostol Paul kalaban mut ya kanu kanu kata kamut kalaban mut ya kajing kendo bawalam ya kajing pin kusla ya kajing im jong u kum kajing pin sistem ben ya ka bau kran ni kani rapo ni kong tesla ni nang ni kong dekat ko ba rio ba nang balai dekat balai ni kala mendai ke kajing syak sempat ini kajing syak set bendi ini kajing syak tombor hau pat ba ini kajing bam yo tia kajing ini kalau benda kajing kan kabau keren apa ar koren nang mandriu kerkat ke besar besan tingim tip la ka dei kajing kendu lene kajing jinjar ne kajing stom ka bakta ya ka basyapo ya ka basyabar ne maka taong sa ongom ne ya kita kajing kuslai jang kajing ya kendo la ya man mentah ki ar bentah kalam dei ka basyabar ne dia ketika bakla te within kede without kan basyabar namar da ka jingle jong ki tharai bakar wan ra ya kajing pinstom ka bajur ha ka ying bendi ba ka jing tian bishar u kata kumut ba kilet penyalap ya ke gospel kenang banikin kenang ba upol unsa pincitom susu la kalau haying bendi
let's say na ka asnam ula ban cha set di bon snam lani let's say ka to poro po udang wan let's say udang perkat ban cha set bendi let's say ban ka kes kan kloy ka ba la li sim sim po tang sim na ta abnai henry na ka daw jong ka kom nyalap jugini ki breu e bala ban tip namar ki kwa pistom yu pol kala po sidu asnam bat le siki kwa ba ha kata ka jing syatian bisar jung po unlong te ye ka un keren ling ba jung kani ka jing le jung ki ye ka wan ra ka jing jari upol ngim tip ye ka dur ka dar tangin ki beri ki bele ngitip kitip kani ka jing slai ka ba lese ha ka jing perkat jingi ka ba lawara jing jar nene ka ba kini ki beri ki perkat ba ka wan ra ka jing pecitom ya po kala mende ka ba syapo kum jo namar ka jingle jung ki kanum la ban kta nene pesne ka met ka phat jung u Apostol Paul henry kalapat ban pinti ban piling a ban pimbitar ye ki jing snow ba syapo jung Apostol Paul le si kila mende ke ne ngim tep tamakani de ker kum perkhat jung kita ki nong ki restart le ki nong batai syapang jong ki jing snow ki balak bandan hau Apostol Paul kala mende syabar bakta ye ka met jung ka bakta ye ka kam jong ka jing le ya da jung ye gospel ka bakta ye ka jing sa set bendi jung le kala mende ka bakta ye ka basyapo jong ki jing snow jong Apostol Paul Paul umbatai benia syapang ka jing pinstom ayu ka ba kita kinong yalap kidon ha ka jing mit perkhat jong ti harela kum no pat ula that pen pen ko ye ka jing thmu jong ti ba kidan ye ka jing thmu ka basneo hawa ki lap ye ka gospel kidan ye ka jing thmu ka basneo hawa ki lap ye ka gospel hato siapa ngini poi siapa jing jubab u pol siapa kini kikin hun kini lap berarjat hato ni ki ba lap ye ka gospel lakalong ka personal evangelism ane ka public evangelism habang personal kamut ka jinglet banyalap yu kris hai biri shimet habang public kamut ka jingalap le se ka bangilet sig jaka patba hato ni dan em ya ka motif ka babha kemudian kata ka kunhon ka ba ar ka ba pol kran ka ba lap ka mans ka ba ka ba presyong no rem ka jing e ki jang play bat ha ka jing tip janai pakani ka gospel ka dan ka jing lap lawan ra jing pen what happening jaga jing kedo wa kum kan onor jing kedo lane ni dan yakum kani ka mensem jang kini kina lap ka benikong ne ki belap na ka mensem ka basngor ane ka mensem ka may pen lada don kum kini kinong ilap aka kun hun palang ka ba pipi dan ka ba nganga dan ka jubab ka ba kumno ngin ai hawadan kum kini kikin hun to yo nuksa no apostol Paul yo nuksa no Paul ajubab kumno hawadan kum kini kikin hun nang ilap ka jing berkat upol chapang kita ki ba walam jing kuslay kalong kumno ubo da ka jing keli wong kanlay lesi ka ketin ka ba kampaka asya lesi ka lam long da kani salay ko lana jab ki alap da kemensin ko ba msnguru salay ko lane leyo saya kataru kima alap kan lane ngilap long da kani hato kadang kan ka jing kata ko kum perkat janga bagi alap kan ko ko pong em kum kata ya nga kam kata lane kalam dai kane hato tang namar baki alap da ka jing tumu ka basne ka pen ketang ne pen pang nga mo polong layo tang ba la kumno la ha ga jing telap la ne ha ga jing shisha la ka men sem ko ba khoj men sem ko ba snor ka men sem ko ba jaklia ka men sem ko ba khoj kan layo tang bala lap yu kures pol jubab kumta kam dan ka jing kata ai ya u after pol chapang ko kom jing tumu jong ka jong ka jing lap la ka jing telap ne ha ga jing shisha ka bala thor upo po ngam dan jing kata ai pialap da ka jing tumu ko ba baru yalap to ke amen pialap da jing tumu basni ro khele yalap nilai mangi kini kisngi tangi kuslai
Ngi pang ngamen sem, ngi ktang ngamen sem, ngi pisa ban ngi poi menyelek persya ini ki bre ki belap de ke ngi bun kami ke bangi nyelek persya ini ki bre ki belap de jitmu ke basni ke gospel. Hado ba ka por ke bon jong ngila kampul po ban keren sepang jong kadur kadar ko melap jongki. Banyak ke ba ngi por ban lek menyelap de ke gospel. Kani de ke ke jinglong jing em kepalang kami dan. Retungin buat ya kan uksa jong apostol Paul. Hawa uang. Kiwa nyalap situ kan. Kiwa nyalap dah kata kaji tubuh tu gimana nyalap kan. Rai salai nawar bayau kres layalap. Ketar ke bakam dan kam yang ngau Paul. Nasa kata apa kan ya. Dekat jingkeli balai bu Paul ongkom ni. Kalai ko. Salai ko. Oh layu sakata. Balai bu Paul ongkom ni. Kan mau. Kam day ke kamram jong ban bishar ya ke jingtemu jong ke jingut berkat jikiwai. Haba ki yalap ya ke gospel. Kam day ke kamram jong ajong pi bangilin bishar ya ke jingtemu ni ke motif. Kaba kitai kinong yalap ki don. Haba ki yalap ya ke gospel. Upol bat scam nya kan ni. Au blay ka ba bishar ya ke jingtemu. Bishar mo u. Walau tip ka jingtemu jiki kalang basniru shem ya ke kebu ban bishar ya ki. Kumno mangipat. Kumno ka balang ini kisni mentapat. Tehang ne pat kami ke jingli hatu kan kamut bakam day banle habadan kanu ke jingkai ba bakla bon wuju ke jat apo je ke balang. Ke jubak kolong kom ta. Tapi kan sepang je kanile long ba kisiti jong apostol Paul ki pensisya ba usim kia menyelek persya jingkai bakla. Ya ke jingkai bakla Paul persya hadu kata ta hasya ia ke mengonra ini ke perkat jong Paul ke gospel ong ban lala kialap ke gospel ke bam sisya. Long wahau Paul unyeng banyak tik adu benar jingtem ya kita gibre belak ya ke gospel ke bom sisya. Tapi kanuk sa pin ina po Galatia nang maningkong kadkot ke bandre du kendai wong tulong ke bala tim no kita gi belak ke gospel ke bom day ke bangilai lap ya pi. Lada day mangane ngawan ngapun kelai ke gospel ke bandingkong ke bangilai lap lada angel na beneng ne lada mana menurut ai bak anathema haga great lada ai bak jingtem kan jalong haga jim ke ketin ke bakor mau Paul pun kam. Ka anathema ke mut ai bu unlong utakin upre ubadan syatarai du jong ke dujok. Lada unlong kun dujok. Kema keren Jesu persya ki Farisi. Upora bakran sepang jingkai bakla un jelek persya adu kata. Ailat bapin hikai ya ke jingkai ke bakla. Lene benyalap ya ke gospel ke bakla. Henry bakran sepang jong kamensim ke bakum no ubangai menyalap ya ke gospel lene ke jingtemu ke bakum no ubangai menyalap ya ke gospel. How boleh pun bishar kata. Shem ya kakam ben bishar. Haba kialap ya ke gospel ke basisya da ke jitmu ke basni pelut por ya kan bishar kata. Maru how boleh. Namar ki kwa menyalap da kutukur kom te. Lara kialap ya ke gospel ke bakla unjin dela tho sepang jongki begini ki bre kialap ya ke gospel ke bakla. Uklam tho sepang jong kata. Kamu kialap ya ke gospel ke por kialap hi. Hanrai da ka mainstream da ke jitmu ke basni. Kadau balai namar tang blay ngong pi u i ga no ubreo ba de tang mo u hiru u badan kam u badan ya kata ka hok ban ai ga jing bishar ya ga jing temu ba ubreo u berkat kada po wi au blay ka ketien jing telap kada ga shim na ketien greek propasis berkani ketin kamu digai kamu ke jing pin pa go bashabar kamu digai banle menle kumbadai shisha nang ta kani ke kentin jing shisha pat kani ke balashim na kentin Greek alathia ke bamut hakur kom ke ba itnat properly ke ba shisha
na truthfully but kaba shisha kaba shumudur ni kaba reality dan kibre lap ya gospel ha kajing telap ka umot ha tang ba shikun pau shaba kat ba shapo pat ka dai kaba nadai da kajing tumu kaba ko kim shule menle nang tadan kibre lap ya gospel kaba shisha ha kerkom kaba itnat ha kerkom kaba shisha ba kerkom kaba dai biang ni kaba real dan ajat ki kom penpau ya kadur kadar kom nyalam hanrai how po kat ba kidang lapi gospel la day makana kanu no jikmu tang ba kila lapi ka katang yung Jesus Christ wa wait amen hallelujah praise the Lord ya ro try bi kila lap mana kata wa ha kata ngasul komen ba kila lap yu Christ la ka kom nuru la kalau ha kanu nuru kom how po kam dan ka jikta ya jikmen ka jong upol komen pelap de ka positive motive lene na ka negative motive lene jikmu ba ni jikmu ba sne wong po salai nga kaman be hi ma balai lai lap tu ukures karukom hikai ki rabi lene ki rabai shapang jaga jingmani ublai ki por sha kalong kumne ki ong kumno ki rabi ki por sha ki rabi ki ong ki pediang baka kamla man sakri ublai de ki jingmu ki bom khot lene ki impure motive yang te parang ban ya ka banum sakri ublai kane daga jikai ka ba lapin so thi hai ki Jew baka kamla man sakri ublay da ki jitmu bam khot banya ka banum sakri ete te jingkli kalong hatu upo udan ya ka negar kom perkhat ka bakini ki rabi jeng ki Jew ki dan baban sakri ublay da ki jitmu ki bam khot banya ka banum sakri u upo umdan ya negar kom perkhat lem da kom ta unum tho ya kane ka ar Philip kane ka tho ka Philippine nang ba ar khat balai ka bu ong kom no ong ini kintien wat le ru da ga jinge pen lani da ga jing sarong henrai da ga jisngo ret da nyo phi ki parlok ki ba kham pha ban de bat ba to ka lan ko wat le ru da ga jinge pen ne ga da ga mesim da ga jing sarong kemudian Paul u condemn ya kan ka jing lap da kan ka jing tmu ka bolong negative ne ka bolong basni ba phi lap ka gospel ka baru u condemn ne kan henrai syempat ya ka syuki ban bishar hawadan mano bailap ini gospel da kata ka jitmu da kata ka motif hato ngibon ni kanuksa ng aptul po lara dan ki no ki bangai ki bailap ya ka gospel da ka jitmu ka basneo hato ngishim ya ksyuki bishar ka jong play percaya ki lara ngile komta ngim pertubo ya kerkumle jong aptul po balai po kumen lara yalap haka jitmu ka bakum dukum noru balai bu kumen lara pialap ka jitmu sni upol nga kumen bet ba tu khat ka ba khat pra ha ka bu ong kan lai tam ba ha ka ba kum no ru la ha ka jing telak le ne ka jing shisha la ya lap kan ya ukres ti ha ka ne nga kumen bat shisha ru ngan sngo kumen balai bu po ukumen la ke lap da kan no jing tumuru balai ya ka ne ngan sawan ra ya ka jing batai ka ba kham banya ba la shim te yo but pisayo jing shai ba balai bo pol kumen wala kita ni kom kani gar kom tmu kabam itnat la se ha gajing pet jangi haba kilet yalap ya gospel ho ipol kuntu ki bre kini yalap ya gospel dan gajing tmu ka basneo kuntu ki bikin lap ya gajing tmu ka ba ha dan gini ki bre lap ya gajing tmu basneo pat balai bo kumen de dan gitaru ban kom mangi kini kisingi tangin jin la kamen haba ngi ki bre bagi yalap ya gospel dan gajing tmu kabam kuat ki bam kya Pero polo kumen dan kadau jogo jikuman jeng pol wala jaba dan kupi kinang lapro ya kani sa kata lasim tiyo ara ito gina po minta siya ka lesson ka bay day biyang nang ta janga jagpi ba na kwa bingin yung puli lang yung lesson way are lie kaday nga panle iki babha dag jitumu ka bako lene ka wasngor hakmat jung blay ba hakmat jang ki para breru kumjo ngaong ipi
bakalong kabala yang abadi pi ya ga pengen le iki babha ka jing im ga janga jang pi da ka jing perkhat but da ka jing tmu ka bom ko bom kya is very easy yang ni begin le pi ya ka ni pi sakhi ya ka ni ha ga jing im ga jong ki babon ki priyo but ki break belong ke nuksa ba khmat do lai pini ya kini kinong ai jing ai sngopa teng abaki ai ya ka jing ai sngopa jengki shabar te pin la kumba ki don ya kata ka muslim jaga jing ai hande kan ba shapo ki kwa ya ka nam ka burom ki kwa jingero bat kane ka trap kane ka trap ka bau sultan uboru iki babon na ki nongelap ya ka tel ni jong blai ba ka trap ru ka ba ublai ubo iki babon sorry ka bau sultan ubo ya ki babon ki banget lani ya barok ki banget kade ka trap kade ka jingriam ka bau sultan uriam haba yalap lesiko mga anda haba yalap ngakwa dan menu-menu ba comments baba ba kendai ngut kila comments positif kila yero tangi wei yang de katu kejingkan jeng piho ot ngasu yo mesim hai ni benta de ngasu kladut khat ye kita ki comments ki bala ai positif kan mau kita ki comments ki belum negatif không thấy long na hello kada ni jing thot jeng network jeng ka ni ka laptop jeng ngayo semua pastor pi okay thank you so ngaken tu ya phi ba ha phi le ga no kam go ba le da jing thmu ka ba wan chupur thu bo ya gar kom le jeng kini kinong yalap ki ba pol ukren ki belong kinong yalap joko kon hon ko ning kong ki bale da ka jing thmu ka ba pi hon ka ba ya pen ka men sim ka bam suar mara ka ba khado la da ble u bishar hindu ka kusna wala ngi yo beneng ro hindu ya ka buram hindu klora hagi ma ki beneng hindu le se ya kata ka jing chap nan buram ka bai kini ki badan ya ka jing thmu ka ba bha haba ki le no ka ba bha kin chap nan buram how try but ka reward ka ba ble un aru kalang ka ba crown ta chongki te ka jikli ka jang ai phi ka long phi de ki jat bre ki ba kum no bale ka kam ba ha khmat chung ble khmat ki bre da ka jik thmu ba le ne da ka jik thmu ka bam ba jet phi ka ni ka sni jet phi ni ka jan me ko ble ko ko phi te na phi jikli pla ya ka ba pen kli le shi ba dum lang oi pastor phila ye ka ba pen stop no shwa ye ka tu ka video recording stop ye ka recording no am kaya de nang tu nang ni la tong ban record biang okay to thank you to me le ka long ni ka pa